ko himmen ko para ba it pautrai Jesus Christ minda kasngi ngiyos no naka gospel shapanga jingji jongi khadar ngot ki apostol ujisu ujit khadar ngot ki apostol kane kade kam mon jongu jisu banjit ya ki khadar ngot ki apostol da ka ba pan jingmut da ka ba wat ya ka mon uble ka ba mut haba utrai jisu ulaje khadar ngot ki apostol uble ula mon ya ka umensiam bakuit ula penjanai ya ka ta ka jing jid bat ki apostol ki kerlalong ki bakuit but blessing in kerli bale khadar ngot ki apostol bale ujisu shimlaji kambon ngut banya ki kadar ngut bale kane ka kadar ngut bale ka number kadar ngut bale ujis shimlaji arpusam ne sanbu ne shispang ne katkung ka number janga ri janga prate leseng ilaban kerli won ki jingle hapo jongi khabayade bad kane ka jingchi Henry haba ujisu legit ya ki kadar ngut ki apostol uladon ka jingmut but uladon ro ya ka jingsautu kaya kaba udang le nama ka jingsautu jisu kawan na ka jingir jango belai upa jingir jango belai ya ki jahit bendriu baro kam kerpang ya ki jahit bendriu balajit jahit bendriu balakin saitam Barka jahit bendriu balakin saitam hakama totrai ubele kalonga jahit bendriu Israel. Kumbangius no naga jimpule naga Genesis midagasniru. Yakikun jamu Jacob. Kumba utrai ubele wila kular yau Abraham. Kikun kiksio jambi kinlong kat kichiap kaduriau pat kiklor kabane. Utrai udam pinurlong but pindap janai ya ke jingkular jong uble upa shau Abraham but ninda niyoi ki himmen ki para jongu jak Joseph kila wansha Egypt kila wan ban wad jimbam namar kila yomat nemsniu but kintup ya ki himmen ki para jongu Joseph but armut ki kun khala pendap kadar jait ki Israel kilayo kadar jait na ki kun kikti jomu Jacob but hakane la kentup Manase but Ephraim ki kun jomu Joseph la pendap kadar ladangi peit ko himmen ko para haka kitab jimpen pau ngiyoi yakane ka jimpi nurla ka ba ujisu udang le hangne ujisu la ong watnum le shakinu kinu ki briu henre late bait shaki lamborot balaja jonka ying Israel ki lamborot balaja jonki ying Israel kiye kita ki lamborot balaja na ki ying Israel ki ying Israel kabamud ka ying jongu Jacob haki ying jongu Jacob keladon kadar ngut ki kon bad ngit kadbala ya de ki por ki Israel ki kon ki kon ki siu jongu Jacob kilale popper shaya utrai bad namar ka pop namar ka jimpen ken ya ka hukum jongu ble kai ka balajia ya ki pai di Israel kinong shon kilara ya ki kerleng bu napadeng jong kini ki jai kila du jai namar haka por haba ujisu lawan shaka jai Judah henre haka taka por ha Israel kadon tang kawai ka jata kalonga jai Judah ki vei pat ki jai kim don chu kila du jai namar kinong shun kila pinsa prat kerleng ya ki bad omdon mano batip kiwe pat kadve jai kidon hai kila du jai minda haba ujisu legit kadar ngut ki apostol
kadon artiligi jimmud hangne kawege jimmud kalong ban kindio burom sashasin ya ki kadar jait ki Israel ki balaja lendi ya ki lamborot balaja na ki Israel kilong kadar jait ki Israel kadar jait ki Israel kila du jait bad kila separate kirleng bad omdon baktip kidon haye hato kidon ha Babylon ne ki kalalong ki ko ya ki jait ben riu hanto bad kila du jait badu jisu ulawan tang ha ka jait Judah tang kawe ka jait kadang don ha Israel ha ka por jing wan jongu jisu bad minda ka jingale jongu jisu ka jingkwa jongu jisu ka jingkwa jongu blai uppa kalong ban leid wad ya ki taki kadar jait balaja na ki inkasem jongu Israel jongu Jacob bad nagabinda kane ujisu ulaje kadar ngut ki apostol bad kaweru lemba kane kadar ngut ki apostol ujisu ula tran ban penbriang ya kahima jongu kahima kejinglang jong kahima jongu jisu kalong ayu babaro mangi ngideben kella bamut ngideben paino sha uble omdeshu ban pe saudong jong perte but sharp penshoy daka pop but kajing sunio janga parte bale ujisu ulajit ya ki kadar ngut bad lemba ka sur jangki kaba wanna ujisu lemba ka jingelap jangki baro ki kon janga ne ka parte kin paisha ka hima utrai ba ka jingelap kalong ka hima uble kalajan ka jingelap ka pang janga jingelap kalong omdeshu ya ka hima saudang jongi kalong kabakongsan omdeshu ya ha ka hima bangi minda kalong kabakongsan omdeshu ya ka hima bangi don minda kalaban penim yangi henre ya ka hima batemai kalong ka hima jongo ble but de ha kene ka hima jongo ble ngilaban light ngilaban long kikun jongo ble bangilaban long kikun jong ke Israel ngilaban lo ki kon jong ke yinkasem jong ke Israel kane ka long ka jingjit ka jingmur jong ka jingjit ya ki kadar ngut ki apostol bangala on na ka kitab rab jimpen pau sau ngiyo i bat kumjuru ter kalinong san ngilaban yo i arpo sau ngut ki temen kisan kiba shongket rengkat badu ko lamborot uba shongket bakine arpo saungot ki temmen kisan kiba shongket ki riamli bad ki dondru ya ki pans ngiat haka klejongki arpo sau kalong kadaka shinru kaba kongsan don kiba batai kine ki arpo saungot ka yaserim bad ki arpo saungot ki kinhun lindo kabahyar pateng naka jait levi hapoka haka kerteng haka bor kaitiar badon hau aron teman ka ladangi pet haka kitab jingto kinmau nius ngau ya kaneka number arpo sau kinhun jangi nongruai arpo sau ngot arpo sau kinhun jongi lindo bashakri ya uple minda haka kitab jimpen pau news no shapankine arpo sau ngot ki temmen kisan but dondro ke babatai kene arpo sau ngot kabamut kadar ngot ki apostol but kadar jait ki Israel but kadar ngot ki apostol ka kendub arpo sau ngot ki bashong ket rengkat badutrai kabamut ujisu ulawan banwad yaki lamborot balajana ki ing Israel bad lempa ki apostol ujisu ula penpura yakataga jingwan lempa ka jingchid ki apostol ujisu ula penne yaki kadar jait ki apostol ki Israel kumjuru lemba ki apostol ujisu ula seng yaka himajo ngopale ujisu ula penskem yaka himajo ngopale namar kane ka daw habang ni puli na ka kitab jimpen pau
kam dame ke jingyo I pau jongu ya anis bakuit niyo I arpo salmod ki temen ki san bad ki shong saudong jong ujisu ukun lambarot ubalawan banwad ya ki lambarot balaja ya ki jait balaja ujisu la penne badu la penskem badu la penkantang ya ki jait Israel sachasin bad ki apostol kadarmud kalong gadakashin bala penrendi ya baro ka perte om tang ki Israel henre ya malle ki jait benriu ma wat ya ka hima jongi jendil ki kelalong kawe badu kris bad ki kelalong kawe bad ka hima jongo bale hakaba ki kella kaba mu kane kalong ka jingmut jonga jingji jongi apostol kane kalong ka jingmut jonga jimpenskem ya ke kadar jait ki apostol kadar jait ki Israel ko himmen ko para ni baharo ni don menda hakane ka hima kaba ujisu pen kare bad niru ngin sa poi saudong jongkine ki arpo saumut ki temen ki san ki bariamli ki ba pong ya ka jing ya ka pansngia haka kli jongki niru ngide ben trang nakabinda kane bad nakabinda kane ngide ben kain koridor ya ka jingyala balawan hiar shangi lembaki apostol nakataka dauru ni on balang apostolik kabawan hiar lemba ka jingi kai jongi apostol ya ka jingim kabaki im ya ka jingi batriang ya ka jingi mensiem kabakila sam yangi baro kawan nakine kadar mutki apostol bad ni kot yala ya ka balang apostolik kajingi kai kabako ni kongu lembaki apostol kajingim kabang ni im rangkat baki apostol bad kaperlong yangi kikun balajir jomutrai niru ngilong shibenda baki kadar jait ki apostol ban penne ya kajingi tongin duai hakane ka eucharish bakui bangin don kane ka jingi kabaskem banginang im shisha ya kata ka jingim kaba ujisu la terwahangi lembaki apostol ni duairu lembaki apostol bakinang yarap yangi aga jing tolot ka jongi jisu bayit ngis nongu yame ni yaro yame ni pendon buram yame nagavinda ka jingi spon jame karku kardo yangi bat pensle yangi bangilong ki kun ki balajid jame bangilong ki bakintuk yaki kadar jai ki Israel ben pediang eka jingga eka jingger ku haka jingim jongi enya ro ya utrai Jesus Christ